Kumbat penpau ke jing ai kuble yu nong tau a nya dot chilong ba Adelbert nongrum ke hinyo trap youth council ni HYC mentakasi kaseng kala pediang buram bat ai kuble yu namar ke jing ra jung u ya ke Meghalaya selection of candidates for state quota seats to higher academic courses bill aja apulai namar ke ni kalong ke sinjam ke badai e ka ban bha e ke seat let puli jing ki samla trai muluk pajela ki jing puli hakilan doktor engineer berkiwi kiwi habakren cikilal patai kubol present kaseng ba Robert June Kajaren ulong bagane ke jingwan ai kuble kaseng kalong shibenta kom ka jing ai mesiem ya ke jing trestam hado bandala ban penkre ya kane kabel ban penpau ya ka jing snow ngo ka jong ni kum kaseng ya ka jing persyang ka jong u ka sni ka bamenen ya ka ban wan ra ya ka tu ka private mobil ya ka bala ai ten ka Meghalaya selection of candidate for state quota seat to higher academic course bill ajar pulai ya ka ba ban kren record le sini lah macam baca academic resolution bill kam nimdei masuk bakla bang niwan ban kup rom ne ban ai kan no ka jikut kup rom rei ritang ka jingwan ai musim ke jongi nang ba ki legislator ne kinong tho an ki jongi la ka di ba Adelbert ne menuru ki ba persian ya ki lat ki lenti ban le AA nang ta ka bha ka met jong ka cek bedru bar ka jala kinom du musim no beli abang ngipek ya ka ka bajia menen jing sha kam semdei ka jing job yang nomor apa dan no beli ka house kam semla pediang yang ngabil re abang ngipek pat ya content jong mobil dan ngipek pat ya ki ke balak ho akan ngabil akan jing song thu jong ka sen kalong ba lajin akan ngabil ka kalaan kande ka jing yo nong ka bakrau ya ka cek bedru nyot trem pat ya ka jalan khlahi rokwe kadang ni wan ban ai mesin me ba inam du jing kermen ba inang tri bha shu nang na khmat nam ta ban wan ra ki bill la ne ya ki resolution ki ba pher ki ba yada ki ba pene pensa ba kentiu ya ka cek pendru ba ya ka jalahi rokwe ngin subha ban ya thu lo ki ba na kan jong sen ni la rai ba nang ne khmat la da ki don kinu ki MLA la ne ki MDC la ne ki MP ki jongi ki wan ra ya ki bill la ne ya ki resolution hapo ki ying dot ba ya ke ba mangi kum kaseng ni snow ba kita ki bill la ne ke resolution ki dei nam tabel pene daw pene new ya ka jam dulu ka dei nam tabel kentiu ya ka jam dulu jongi na kale kaseng gen le hi la ka jong ka burom ya ka ban le ai ko ble ya ka ban le ai man sin ki ble ni kwa ba ki nong tho an ki jongi kin le assembly da ka jikit kli ban persyang ban wara ke bil mo ka jap ru no trap ka jongi ngidon live kun ru teli ki MLA mo kumbalong taho ngidon tang live san nama kawi ka seat rambarai jangan kali cha ki cek ru karo ti lada hakane ka senam ka tang ngidon live san mo lada wi MLA wan ra tang ka wi ka bil la wi session kamut kat no teli ki bil la ni ke resolution ni yo ki balong ki jingker khu ya ka jap ru bat ya ka jala ti ngingek balang ba ka jing ai musim kin tri smart kin tri sitom kin penlut ya ka por jongki ban ra ya ki mat ki jura ki bakhian nam ta ka cek ru go jong iti kum kan ka bil ka balawan ra menen ka private no bil kam dei ka basuk ban dra ka kam dei ka bas kam dei ka kum tang ijing keli ba shu keli le se lano pin sna surok lano pin ai homestay lano pin sna mobile tower ani ki dei ka hard work ya ka bala invest bat la plan le se da ki bun teli ki penai bat snen ni su thu ya ka jing kia jong ka kam na ta ka dau warlangi appreciate pun simbet ya kan orim juga resolution policy ke basau pun ai kasih jentia sau garu san persen de ki SC de ki we bat khasan persen ka yet open kali di kebangi kam so kya pelong balada jia badan mono bachalen hayi ke syari ya kan jia yu ya kini kisamla ki bala yo ya kisit ki bala sedang man pulim ta lada ka yin ka syari ka raida kumui kan doi ki jing du nong dalam kata aru yo i hakini kisnem ki beladep kolomba kidon ki kategori kaba ulas waiting list jong kata kategori uyo nyo pho prapo persen kaba first list jong kawi kategori uyo sa pho la san pho persen uni uyo nyo pho persen udu kaba uyo sa pho na san pho persen uyo ti kata kadi ka ba pendu mensimi ki samla pule kata kadi ka ba konstruksi ki samla pule
bat ka bakhamsung si shushu wat lang im don ye ki proper data ka nongut ki ba field da ki don pat ki de ki kategori ki ba ki yok makana ka kwata anda ki le police system asnam ki habati no na wuli ki mla ban pendep ya ta kus ti kadika jingdu nong ka bakraw ka jala kadika jingdu nong ka bakraw ya ka to seed ya ka ba ni.com na wuli kum bolong mutang na nuksa kum ka kus doktor MBBS la da lit puli la da kimla pendep lanu kata kapur kan don bangi ngin don ki doktor haman ki PC lani si lani ki sub center ko babiang ti ni kwa ba kini ki samla ki ba lek nam taban pule kin wan phairu shaka jala ban aya ta service nam ta pai ba abli ya ka jing puli ga jongki la kersan dak sa pai ba ti ni kwa ba kin wan ai to give back something ya ka society no but I 10% ru at kadau like no na ki di ki get consult ki ba ni yo I ha ka bil andrei baro kani ka bil ka jing I ki jongi kalong ka babit ka biang kalong ka babit bat ka babiang bat ngim chu da yo I than hiru ban ong bakan don ka bil ane ka an ka babiang lut na sa dong wat concern ka India la amen da ki spa sin ti re kani ka tem ni sno ban ai khoble yu ba adal bat ni kentu yu ki we kim le ro ba phin so ba ban resitom dak bawan ra ya ki bil ki ba tei ya ka ri ba ka jam ru ba phin wan ra ya ki resolution ki ban pen e daw pen e ngiu la ne ki ban kentiu ya ka jam ru ba ya ka jala ka jongi ti lada nang ni khmat ni yo I ki mi ba ki le ne na le sen yin ai hi la ka jong ka burom yin ai khoble ya ki no ble ha ji so thu ba jongi ka long ba da ka bang ni le kum ne ngin yo I ya ki nang thau an ba kin nang tresitom su su ba kin nang minot su su ang ta ka bit ka biang bat ka ba